Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli ri ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Yok pediang ke sarkar peding palat arpunyo lak lai pula hajar teli ki application hapok ke skim Pradhan Mantri Street Vendors Atman Nirbhar Nidhi PM Swanidhi. Ya soi ke sarkar peding ke sarkar jilla bat ke World Bank ya ke projek ke bashispa $4 million ban penbhai ki surok ha ke jilla Meghalaya. Bat pen sengu ki sing bhalang ya ke sarkar Meghalaya badai ben pen urlong no ik jing dawai pentri kam ya ke inline permit ha ke jilla. Ki kubor babnya. Ke sarkar peding kala pentip balayok peyang palat arpunyo lak lai pulai hajar teli ki application hapok jong ke skim Pradhan Mantri Street Vendors Atman Nirbhar Nidhi PM Swanidhi. Ke skim ke ban ajing erap dak ram ya kinong di madan ki bala syakta ka kelam COVID-19. Na peding jong kita ki application ki balayok pediang lamang palat khat saw lak lai pusau hajar tingka bat layok la pelat ya ka ram pisa ka ban nyau point pra lak tingka. Haka kerwa na katanat housing but urban affairs kala ong bakito kinong de jing de madan ki balami na kisnong jongki haka por jong ka jing khangdam na ka klam COVID-19 kilong ki babit banyo ya kate karam kate ka kerwa kala ong ru ba ban kampensok ikinong tab application kila ban shu upload online ni ki application jongki lingba kinu ki common service center ni municipal office lani da kabalet shaki bank katanat kalaya thuru ba menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ajing ero ya ke jing trei shitom jong kinong trei bank da ka ba ong bakala don ka por ba kinong de jing di kimyo ban let drung shaki bank henry minta ki bank ki lalet hi shaki tingkong ying jong ki brew ban let ai ram me ki brew ba kinyo ban sedang biang ki kam ki jam jong ki ke sarkar pedeng rengkat ke sarkar Meghalaya ke lai soy ke projek ke bashispa $4 million bat ke World Bank hendin kesngi ban pen bha bat pen thamai ki surok ha ka jalla katkum ke juk menta kani ke projek kan yarap ru ban kentiu ya ke jalla ka liang ka rep karyang bat ke kam jongok kai perthei kani ke projek kan pen bha palat lai spa kilometer ke surong ki jingking ki bapaka ki bayaha bat ki jaka bat ke jinglong jingman ke sun beneng bat ha ke juk ke por antei ru ki jingking ki bakat kum ke juk start ke bamenta ki baduna ke jinglot bat ki bam de shimpor ban pentrei Menteri katanat ke kot ke khia ke sarkar pedeng Dr. Harsh Vardhan ula penpau ke jingkermen scam ban sasa mi ke dawai yada jung ke COVID-19 syakinong song ke riha kini ki arbanai ban wan haba a jingkren ha ke program jung ke FICCI lingba ke video conference Dr. Vardhan ula ong bakaladon ke jingpen kre ki kendon ha ke bayadai bat ke jingsa mi ki dawai yada Dr. Vardhan ula ong ru balabu jingken ya kumba sauspa hadu sanspa million teli ki dawai injeng hapo unaitung bat nailar jong usnem ban wan ki bala ban iPad syak kumba laipau hadu laipusan kulurngon ki brio Katanat ka kot ke khia ka jilla kalayathu baha Meghalaya laklat sa iwe nong pang COVID-19 bana East Khasi Hills District henin kesngi ka balakentiu ke jingdon ki balaklat na kani ke jingpang ha ka jilla shiki hispa saungun Kidan hadu shispa khandai ngot ki balayo thamai ke jingpang COVID-19 na kaleng ki district ke jilla pat ke jingdon jong ki bre ki bedang don ni ke jingpang ha ke jilla ki lapoi shiki praspa iwe ngun ha ka wei pat kalyang ki dan hendri pongot ki balakot na COVID-19 hanen kisngi ke balakentir ke jingdon ki balakon shaki shipowajar nyu pusau ngun hadu menta ke jilla ka don baro shipowajar khandai spa nyu khandai ngot ki balashakta ha ka ni ke jingpang shipowajar nyu pusau ngot ki balakon praspa iwe ngot ki bedang don ni ke jingpang pat shispa saw ngot ki balaklat kidon laipinyo tali ki jaka ki balapen ngat ki containment zone hakaleng ke jilla bat ki jingdon jong ki balaklat na ka jingpang ha ka jilla kalong not point kindai saw na ka shispa Katanat drinking water and sanitation jong ka ministry jal shakti kala rakhe ka world toilet day hapo jong ka Swachh Bharat mission gramin kum shibanta ban pen saprang ya ka khubor bay day bat ka khut ke suba bat ka jingbret ki jabo jaban hakru kam ka badai hakani ka jing rakhe la pen kup borami ki district ki bakham hakmat bat ki jilla ba pher da ka swachhta puraskar ka phang pedeng jong ka jing rakhe menta usnem ka de ka jing pen ne pensa ka khut ke suba bat ka jing kala hakasun beneng Nakaliang Vice President Kari UM Venkaya Naidu ula ong baka jing bombyang hakaliang ka khut ke suba ka wanra jing ma habapai sya ka jing sapriang jong ki jing pang. Ula kentui ki brio ban penti kinai ka kular kata ban pelat ya ka India na ka jing let bar pathar. U Vice President ula ajing ero ru e ka Meghalaya ra ka ba ong baka long ka jilla ka baningkong e bandan ya ka water policy le jong. Kani ka kubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong.
Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Ngin peteng biang ya kubor ha kan ikistem. Kidukhat jong kiseng bhalang baper ki district baper ka jilla ki laisnok tilang ban pinlong i kijing ki halor kijing pen slam jong sarkar ban pentre kam ya ka inaline permit hapo ka jilla. Hajawai kidukhat kiseng bhalang baper ki lai persya da ka basong kelan mongor hayaw musyang henen kisngi kum kijing shimbenta ha ka te kijing ki persya ya ka sarkar. Kite kiseng bhalang ki kentup ya kaseng Khasi Students Union Press Federation of Khasi Jantia and Garo People, Hinutrap National Youth Front, Ribhoy Youth Federation, Garo Students Union, Achik Youth Welfare Organization, Batka Association of Democracy and Empowerment. Kari hinin kisngi kalakan maaburam ya kalengku sngi kha ka menteri rang ba'du ka barem kari ka Indira Gandhi ha kalengku sngi kha bashi spotlight jongka. Menteri rang ba'du kari Narendra Modi ulai shimbenta ka jingkan maaburam ya kandi kanong yalam bakraw kari. Ka Presiden kaseng Kongres ka Sonia Gandhi ringkat bat unong yalam ba khamat kaseng Rahul Gandhi kilalet banbu sintiu ka Indira Gandhi Memorial kum kadak ka jingkan maaburam ya kalengku sngi kha jong ka Indira Gandhi. Lapan klan bhai ki bor paharai ka jingnyau vote jong ki election siteng samoy jong ka 14 Southern Angami 1 bat ka 60 pungrok ke Pire Assembly Constituency ka banlong menta ka sngi. Ka jingnyau ki vote hakini ki arteli ki constituency kan sedang hakapor prabaje menta ka stem. U Chief Electoral Officer ka Nagaland u Abhijit Sinha ula ong ba ka jing pentrei kam ka jing pahara ka balai benta hakite ki jaka nyau vote. Ya ki benta banengkong bat baar jong kajing pahara la le ki pulit ke District Executive Force Nagaland Armed Police lani Indian Reserve Battalion kat bai ke benta ka balai bat ka bakhaddo bayade bat ka ha ka kamra banyo ki vote la shimti ki pulit CAPF usin ha lo ong baya kelenti bandra ki EVM na ki strong room shaki jaka nyo vote la dep ban ker bha bat kilong ru hapo kajing pet perman ki kor CCTV ulai thoro baga jingnyo ki vote jong baro arteli ki constituency kin long haki jaka nyo bot bala bot haki deputy commissioner complex jong ki kata hakohima bat haki phire lapen long ki jinge kentep bala tep kum ka red ribbon quiz competition arajar arpo ka balong shibenta jong ka nako national campaign ka bala penya de ka Meghalaya AIDS Control Society ka bala sedang nadu ka shipo tarik hadu ka katpra tarik menta ubnai ya kani ka program lapen long ringkat ka jinge trailang bat ka Jaintia Eastern College Rian nakabenta ka Jaintia Zone bat ka Don Bosco College Tura nakabenta ka Garo Zone bat ka Dudarshan Kendra Shillong arpo arteli ki college kilawan bani shimbenta ha kani ka jinge kop kentem kajing temu jong kani ke program kalong ban penijan ye ki dukhat jong ki red ribbon club ha kajing pen sapriang jingtem halo kajing pang HIV AIDS kokot ke khia ki samla kokot ke khia akaru kom perkhat perdan bat kiwe ki jat jing pang ki babu jing mai ki patba lapan long ye kani ke jing ye kop hagi lai benta kata ka zone A Khasi bat Ribhoy district zone B Jaintia Hills district bat zone C Garo Hills district lapan kot haka state level bat yaka final lapan long hinin kesngi hado darshan kendra Shillong kinong job kilong ka St. Edmunds College Shillong kabalawan haka kerdan bandengkong ka Martin Luther University Shillong haka kerdan ka baar bat yaka kerdan ka balai layasam hapring ka Don Bosco College Tura bat ka Sora Government College katanat shipay ringkaw kari kala rakhe kesngi cause of Engineers Day kaba arspa saupo hinin kisngi haka jing rakhe kaba shongkun kaba panlong ha National War Memorial Lieutenant General SK Shrivastava Engineer in Chief ringkat bat kiwe ki officer kilabu sintiu bat kan mau buram ye shipai kari kibla IT ye ka jing jongki nakabenta kari bat aswaban penkut ye kubor sashisien kimat bakongsan Yo pediang ke sarkar pedeng palat arpunyu lak lai pula hajar teli ki application hapok ke skim Pradhan Mantri Street Vendors Atmanirbhar Nidhi PM Swanidhi. Ya